yakni benta jong khubor la wanras phi daga fatafat online shopping store. Kawai ke Dukan Fastfood ke badan Hamolai Kenton Masar Blok A kala Ingkhong lut khat hadian bau Tyndong gas LPG ula Bthei kensan ha kapor badang sia jengsian. Kani ke jingja kala ja ha kapor lai siteng jong ke nau khai sngi ke khat santrik unai tung. Don bok bah kani ke jingja sim la don bamensau namar shwa ba Tyndong gas LPG un Bthei kibreu ke badan hapo ke dukan ki ba kentup ya utrai kani ke fast food uba keni starling do lembat sa waipat unong yarap kibadang bon kam ban set jimbam namar balajande atat kapor pli dukan namar kani ka fast food ka pli tangjan miet bada ka jingkloy ka jongki ban mi sabar kilayo ban plat em ya ladim da ka jingkloy jong ka snong rengkat ki kali pelebding lala ban peleb no ya keding haswa ba ka nyok por sawai kani ka fast food kala Ingkhong lut plan namar ba ka dei ka dukan ba susna tangda ka dieng bada ka tin itu kan dukan